Welcome to Khasi Kai TV. Please share, like and subscribe and press the bell icon. Pynïap bad pyndykut jubor u Pana ïa ka jingim jong u khun rut jong u uba dang don ha ka rta kaba dang rit. Ha mynnin ka sngi ka 19 tarik jong u bnai ba lai 2023, ha ka shnong Urmasi Ujoh kaba don ha ki lad Smit. Katno ka jingisangsot bad ka jingisynei ïa ine i khynnah rit bapli. I bym pat tip ei ei, i bym pat tip ïa ka bha ne ka sniew. Hynrei i la sniew bok, i la shah pyndykut jubor ïa ka jingim jong i. Ka pyrthei aïu kaba kum kane, kaba dap bad synshar tang da ka jingsniew suda. Kim don shuh ïa kata ka mynsiem isynei, wat ïa ki khynnah ki khunlung bapli ruh. Ïa kum kine ki jait briew kiba don ïa ka mynsiem ksuid, ki bym don shuh kata ka mynsiem isynei, wat ïa ki khunlung ki khynnah ruh. La dei ban pynduh jait noh shisyndon, khnang ba kan ym jia shuh nangne shakhmat ïa ki khynnah rit bapli ki bym pat tip ei ei.